ka khana school ba kam ba ka sha lute dangchen hanong thamai ka bala phla ba ka shuthok bat ka shuthau khana na mar ka jingting ba kala pelut ya ka bisa ka balai spa tangka na ka ba ai se ki parlok ban siu bai tiar online ya ka nela bantip da u superintendent of police ka is kasi hill uba wiwexim ubal pentikena ba ka jing lute kumba ka kam ka ne ka khana kam shem la jia satia ubantip ba ka ne ka khana kala phla ya ka ne ka kam shukor ha ka jing tokit ka babanya batru ha ka jing sim jing tho ban bataya ka ai ka bajia ha ka jing don rangkat u magistrate ha ying ka shri district kon kadai ha ka arpusan drik jomna nailar ki pulit kanong thamai bit house ki la yok priang ya ki jahar ba pantip ba ka wei ka khana ka ba sha lute pisa lai spa tangka ha ki sangut ki runar kat badang wan phai na school ban le chaying kala kamru ba wei na kine ki runar ulapan ap da gatari ya kene ka khana la kumba kene ki jingjia kala jia ha alam ya blot nong thamai ki pulit kila register case ya kene ki ejahar hapo garanja police stations uba wiwexim uitho ba hagajing docket ba hagajing yalam a jingtho balabata ya kene ka bajia ha yingka shri kane khana kala phla ba klem sha lute setia bat ya ki pisa spa tangka kala ai sha ka parlok ba kan siu ya ka bai tiar online u ong ba na mar ka jingting ba kala pelut ya ki pisa kala thau khana ba kala sha lute halor kane upantip ba ki pulit kila IT ya ka kai phot ba khaddu sha ka jing bisar ulapantip bro ba ka jing a ya ka jing tip ba shuthok FIR sha ki pulit kadai ka jing le bomman bat ki pulit kila ban pangat ya kane ka khana hakikan don an